Thomas Macri, saya tuai kebentar Baklan Walian, Lian Sopo, Alain Fikun, Admirable Sopo, Alvin Sopo, Venerable Sopo, Kiwan dan Thomas Sitong, Rotai Sepai dengan Sindring Colbert Singkong, Pada kebentar Shantin Buba, Jiang Kun Kakran, Julio Abijinge A, Penjuru Kun, T, Rotasi Kajong, Jeremy Asli Kasati, but from every time Shilla, who every essential. Sejauh ini Thomas Macri nyoba mulai sepak oleh usaha. Jesus Christ, but getting e jong blay, lembat getting slop, jong men sembakot, kinan rain card but p baro. Rain card but p ru. Kabret lagi jong kikman, hakane kakilmat, hakane kapor, kebab piwan, hakmat jong try blay jungi, blay belat how ye p, blay p, kadur kadar getting blay p. Kamen sim kajung long kajung ulai pi baro ka ke baudan halade ulai pi baro ya ke bapi dan kam ha kajung kajung pi de mat kadau jar hala kajung kedendut pen pau kajung snungu pen pau kajung ro ya utrai blade na benta baro kajung ha kajung sebun kajung snai kaba ulale ha kajing jumpi dalam ba kene kajing kajing sebun kajing snai kajing kaba pi pilayo ban yeng mentah kmajung kaba ma pi pilayo ban yasnya we kasur kajing mentah ke step pilayo ya kene kesngi kaba pernai dalam ba kene kajing kajing snai kajing kohan men ko para habangi yo pediang ya kene kajing snai kajing try gidan hab shu ban IT yala de ho Idan hab susu ban penjan yala deh ho. Idan hab susu ban syakri ho. Agar kom kebakar pang. Da kejeng syakri kejeni. Yakihan man kipara. Da kejeng kejeni. Yakihan man kipara. Da kejeng sebun kejeni. Ya baro kibreu kibadan kam. Ya kejeng sebun kejeng utrai len baju nga bajung pi. Kohan man kopara ngiklet glendet. Yaki hukum kejeng ublay. Bonsen ngile arsap ngi mersap. Ya kejing kejini, ya kata kejing lomblay ke belah ini, dari mata kedau mentah, kekelemat token, dah kejing snosi, berkejing kuslai, berkejing kloy ban kelak bemut, nipai kemat sotrai, ban ngin ong haladay marway, kotrai tomap tosat, tepen kut ekipop jonga baro, namar tang langba, kejing penkut kejing pensuba kejing yalade, utrai kuan bandrum hagdanut kejunga kejung pi. Bamangila bani long kaway badu kajing long kaway kajing badu unang ay boringi bangin kajing kabapura ha kanay kasni te kumta ko hanmen ko para da kaman sim jong kajing snuret ngi panmap akhmar prai na banta bar kipop kibang lale ha kini kisni kiblade nga pla au lay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para Bagi of Shibune, Dagi Jiprakat, Dagi Tin, Dagi Kam, Dagi Jikleklet, Dagi Jiklek Palachona,
da kajing le palat jonga da kajing le palat bakral be jonga Maria bukut kabaya isa kate suti ya kenger kirukut pada pi kahamen kepada banduan yang kebencar jonga hal try play jongi ublay badan bor baro unis day ini madalama bigi pop jongi unyalam ini sya kajing em bom cukut amen. Dragon Draco Blade Ismayani Dragon Draco Blade Ismayani Prisona Go Prisona Go Nom Pedim Songi Pedim Yani Dragon Draco Blade Ismayani Dragon Draco Blade Ismayani Prisona Go Prisona Go Nom Pedim Songi Pedim Yani Tong in Yaduai. Yaduai nak bentar ke Ingesam, jong ni Aida Mary Sangriang, Blasius Owen, bat kikun kikti, armut kikun kikti juki, kam tame nak bentar I Aiba Janai, ba Irake keski ka juki mata keski ka kebalai snem, ni duai boblei terakan rat, nong ai ke jingkoi ke jingkia, Hagamet berkaman sim, banang he anang san, hagajing tu brew, hagajing tu blay, hagajing nang, hagajing stat, ringkat, hagajing yalam, hagajing sneng, hagajing kraw, jong ime pa, bat hagajing eid kikime kikpa. Ngi duwairu nagabanta kaying kasem, jong iba Dominic Karmau, bat Arinas Imli, kamtam nagabanta kikun jong kisangwut, bat kerpang nagabanta I Wilson, Simli, barake kisngi kaj, I menta kisngi. Ay mamairu inang yo kamet ke bakot ke bakia inang he nang san hagajing tibrew hagajing tiblay hagajing nang hagajing stud jong ublay ba jong ke partai ko blay me ubadap da gabor jong umansim jong me melapan I ya ke terasa bakot jong ujisu bahkan pen I ya kabalang ya kalanti banwat ya kijing janai to ay ba enpsa yang I barabor da ka jin bam jong ka jing hikai ba kan ja bneng jong ka bat ngin rahem da ka jing trang ya ka jing khut ba shisha daw trai jing Jesu Christ kon jong me u ba emar ba san sha rain kad bat me ha ka jing long ka wei jong men sim ba khut u blai junam la junam amen. Kajing pule nak siti jong polos bakut syaki Kristan Harun. Pim don daw ban sajksan ko brew la pilong uei ru. Haba pi bisyar ya uei pat. Namar ha kaba bisyar penrem ya uei pat. Pi penrem ya ladehi. Namar ba mapi unong bisyar pile ya kiju ki ei. Ngitip ba kajing bisyar ublay. Kahap tek hakito kibale kum ya kita ki ei. Hato pi tharai ko brew. Bahabal pibishar ye kito kibale yakum kita ki bad ya kiba ma pihi pile pinlat na kajing bishar ublay ne pinyu ben ya kaspa ba jong kajing subun bad kajing le sha le jam bad kajing ya sha slam jong u pim tip mo ba kajing subun ublay kadai ban yalam ya pi sha kajing kala kabamut henrei da kadonut bamenti bad mutulop jong pi pila nang kenseu ya kajing bitar na kabentai ledihi ha kata kasngi kajing bitar habaya kajing bishar bahog jong ublay en sapen pau naba un sa ai bai nong ha uwei pa uwei ubreu katkum ki kam jong u ha kito ki ba da kajing ai ne ha kajing le bha ki wat ya kaburam kanam bat kajing bom yap un ai kajing imbom cukut henrei na kabenta kito pat ki baya kaja bat ki bom ko ngu ya kajing sisa
Henry kiba ko ngu penban, ya kajing boman, kandon kajing dom, bat kajing bitar. Kandon kajing jenjar, bat kajing lanot, ya ubreu baro, ubale ya kabasneu. Ya ujuning kong, bat ya ugregro. Henry kakam, kaburam, bat kajing sup, ya uta ubreu baro, ubale ya kababaha. Ya ujuning kong, bat ya ugregro, naba ublei, umjunyeu siliang khamat. Kaktin jong utrai. Ni songo ya. Sam kat kendai nomor ruspa kendai kuwe. Ruspa kendai kuwe. Rai antifon basau dipat nyau ratatet. Antifon basau. Utrai don rain card but P. Kai jing pule na ka gospel bakut kat kum ulukas. Kabrom hame ko try. Hakata kapor u Jisu loong. Kordid pi ki farisi. Namar pi ai ya kaba shipo nau pudina bat nau sadat bat nau jhur baro. Henry pim sunyeu ya gejing le hok bat gejing eat yaw blay. Ya kine pidei banle. Klem da ino ya ki wepat. Kordit ya pi ki farisi. Namar pi it ya ki jaka shong bhakmat e. Ha ki sinagog bat ya ki jinkublei ha ki jaka yew. Kordit ya pi namar pi long kum ki jintep. Ya ki ba omla ban yo i. Bat ki brew ki yaj halor jong ki klem da tip. Uwe na ki start an ulaong hu. Konong hikai,
haba mekren kumne mekren ben yangiru ulopai ktin kordit ya piro kistat an namar pipenkit ya ki briu da ki jingkit ki bakya ya ki ba omla bankit bat pi pat yalade pimkta ya ki ne ki jingkit wat dak away na ki shimprekti jong pi ka gospel jong utrai ka jingiro ya me ku Chris ko hanmen ko para ngan IAP ko way kanuksa bat sakali yalade kene ke jingkali bat jubab yalade ya kene ke jingkali ke bam pinkali yalade menta lada pidan si hajar tengka hakapla ke jungpi way ubreu ubawan pan lada deyu nongkrong pi ai ya kato ke si hajar tengka nakapla jungpi hau lane pidan si hajar tengka hakapla jungpi pi ai ya kato ke si hajar tengka kum ka jingkan show hakabalang ban sakri yoblay Henry hadin ba pilada ba ya kato ke si hajar tengka yau to breu ubawan pan napi lane ya kato ke si hajar tengka kabapi ai how blay lane ke jingkan show kabapi ai hakabalang pi knyum pim syam lahon namar ba paro pilai kato ke si hajar kabapi don keli yala de menta hato kane ke jing ai ke jung pi ka si hajar tengka yau to breu kawan ra ke jing mentoy ya pi lane ka jing ai ka jung pi ka si hajar tengka ba pidan kum ka jing kan show hoblay lane ha ka balang hato ka to ka jing kan show ka bi ai kawan ra ka jing mentoy ha ka jing em jung pi nga tharai ba ka jubab baro pin saong ki ba yos ngeu online lane ki ba don hang ne nga tharai ba ni habanong em kan nomon ra ka jing mentoy yanga ne ye pi ki ba ai ya ka to ka si hajar tengka yau to breu lane ya kabalang kum kajing kan show penban kawan ra kajing penrem yangi penban kajing wan kawan ra kajing sngo sngo duka ha kamen sim kajing lane kajing bom hun lane kajing babe hadin bangi ladab ai kohan men ko para kane ka bau jisu ubu hakmat junga bajung pi kane ka bau jisu ukran kane ka bau jisu penrem hanga badapi menta kesngi Yole se mangi ngilale yakine hakine kisngi ki baladab. Den mata kadau Jisu habau kuren lane habau penram yang yak ke bangilale hakine kisngi baladab. Ngimdei ban sngew dukha, ngimdei ban du jingkermen Henry. Ngidei ban ong ba nadu menta kisngi ngan kelano ngan nomle shu kumbangalale hakine kisngi ki baladab. Kane ka bau Jisu kuren. Ngi habas ngutu habau Jisu penram yaki Farisi yaki Sadusi lane yaki start ain ne yangi ki bale yak ke ba mau msngau tanat lane persha yak ba mau pha yangi banle ngimdei ban sngew dukha ngimdei ban penram yalade ngimdei ban du jingkermen Henry ngidei ban ong ba nang ne shakmat ngan nomle shu yakane ngan ai da ke jingsbon mensim ngan ai da ke jingkluj mensim namar ba ngas nguthok ngadan kampan ai namar ba nga ij yoblay nga ij yaki hanmen ki para ke junga kani ka bau Jisu ang ha kabasdang jong gospel bementa kesngi kan mentoy ayu yang abade pi ba mingin ai kaspa ka peu ka hajar ke jungi hau blay lane ha kabalang Henry ngim syam la aban im ka jing im ka bahok ka jing im ka ba im kat kum ka jing hikai jong ublay lane kajing im jong kajing it yoblay kane ka bau Jisu ukran hanga badapi ha kane ka step ko hanmen ko para u Jisu kwa yangi ba ngimdei ban im kajing im ka ba arsap hanray ngidei ban im kajing im ka ba shida kajing im ka ba shisur kajing im jong kajing it u Jisu kwa yangi ba ngindom kamai bom hak ha kajing im kajingi
Henry ukawa yangi bangin kamai kat kaba ngile kat kaba ngitrei ngidei bantrei dakahak. Ujisu kwa yangi ba ngin le arsap hakajung im rublei jung abat jung pi. Henry ukwa yangi bangin im kajung im barublei. Ukwa yangi ban rublei kwa yangi ba ngin le kum kita ki brew ki barublei. Ngatharai bangis ngutu habangi ong waju le rublei. Henry to im kajung im barublei. Hakajung im jungi ladang ngipusan ba ngi long ki brew ki ba wan shikajing eseng man kapor. Ngi penlait por hakajing duwai jungi. Henry hadin kajing duwai jungi. Hadin to kajing eseng ngi klet no ban im ya kato kajing im kabangi duwai. Den macam kau ujisu upen remru ya kane kajing arsap kajung aga jung pi. Ngi long ki brew ki parsap kerpang haba ngi keren sepang kajing rublei. Ngi le arsap ngi im resap ya kajing im blei jung aga jung pi. Henry ujisung wat im arsap ya kajing im blei kabanga ayapi. Henry to im ya kajing im blei kabanga ayapi. Komno ken ko hanmen ko para ngilaban im ya kane kajing im blei kaba ngidon hangi. Mentakas ngi utrai ukhod yangi. Ban im ya kata kajing im blei kaba wala ai hangapi. Kata kajing im blei kaba ngiladon hanga badapi da kaba ngi im ya kajing im jong kajing ej. Lada piarap ikiwei ya rap nadu kadanut kajung pi, nadu kamansim kajung pi, nadu kajing shisha kajung pi. Haba pi kershan ya kabalang, haba pi kershan ya ki hanman ki para kajung pi, lene ya ki kur ki kha kajung pi. To kershan da kata kajing keluj mensim, to kershan da kata kamansim kabashida kajung pi. Kata kaba ublei ukwa yangi. Ko hanman ko para ngasngu tenat bat bunsin ngasayong ya ki kentin jong ka Teresa jong ka Avila kasayong hanga pada piman kasngi yolese ujisu umdan kamet Henry kamet kajunga kajungpi ujisu umla banyarap yakiwei Henry manga ban mapi ngila banyarap yakiwei ujisu umla ban pej ya kajing don kam jungkiwei umla ban yoi ya kata kajing jinjar jong kiwei Henry mangaban mapi ngilaban pej ngilaban yoi ya kajing don kam jong kiwei den mata kadau ko hanmen ko para kane kadai kawe kalat ka mamanga mapi ngilaban im ya kata kajing im belai ka bangidon ha kajing im jongi da ka ba ngi im ya kajing im jong jisu da ka ba mangi ngi arab ikiwei kumbau jisu yarab da ka ba manga mapi ngi kloi ban mare ha kito ki badan kam kajing yarap kajung aga kajung pi kumbau jisu ukloi ban mare habau yo i baki ki don kam ye u ko hanmen ko para kanai kadai kajing khot jong jisu yang abade pi ha kanai kasngi badiole se kam dei tang ha kanai kasngi kabama u kwa yangi ban le ikine Henry man kasngi ha kajing em kajungi u kwa yangi ban em ya kata kajing em blei kaba u ayengi da kabang em ya kajing em jong kajing ej da kabang em ya kajing em basisur kabasida jongi da kabang em ya ke e kaba ngilapusan ya ke e kaba ngiladuai ya ke e kaba ngiyosngeu na kiktin ki bautrai Ukraine hangi ko hanmen ko para jajar kabrib ya lagi jong ki khmat nang pan ko bor nang pan kajing isnei kajong utrai nang pan kajing khlain kajong utrai ai bau trai unang pan sle yang abade pi lengba ka bor jung u da ka jing kta da ka jing prasat uman sim bakhoj tang da ka bor jong man sim bakhoj ka bau trai u pan sle ka bau trai wa hengi ngila ban pendap pura ban pendap shida ya ka e ka ba mu u kwa yangi ban le ha ka jing em jungi kum ki khon kristan ban em ya ka ta ka jing em blei ka ba ula ai hangi and your Yao Jesus Christ. Trong ngin pla yal ka jong ka jingej nga ngej au blei pa dan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau badal Jesus Christ ko mamarwe jungu
utrai jungi ya balapon nomen sem bakoj ya balakana kamaria tesati Pintius Pilatus lasa narpanayu laya balatebu laya skibayap agasngi kabalay lamipat na kibayap ulaki usabneng usang sakamon ublay kupa badan bor baro nang jawan pat ban besar kibemet kibayap ngangay daw man sim bakuj akabalang katolik bakuj hagasing sulok kerekuj hagasing map yakipop hagasing mipat kado berhagasing imbam jukut amen. Pertebra nomor kecil proho kerhai jemeng ilap diang itu waham usah juga kecil roy blay sejengam amen. Yang kawan mengitar waham esok juga amen. Tidak musim Toduai ko para bagai jengknya jenga bajong pi kan long bapadang hendak madu blay ko pa badan bor baro. Yang ikti jong pi na ke banta ke jengi ro bad barom bad karteng ke jengu ka jeng mento yengi bad balang bakho jengu baro ka wei. To ai ba ke jing terwa jongi ko try kin long ki babet ki babiang ya ka burom jong me ha uba ka jing shakri bashirham jong ka teresa bakhoj kalalong ka ba pan sngob ha shibun e daw kres utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi Token tu yalaki donut Tongin utrai ublay jongi Da sisya kalong basong hog bat kapade kadai ti jongi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banay ngu yame kokan rat ko kpa bukut ko blay badan bor bat bom jukut namar ha ki rukut ki ba lapan kentang yalade hau kris nagabanta kahima beneng kalong kabadai hog ban yaro ya ke jing sumar sukher ba phala jong me da ke ba me khot biang ya ke jing long breu sha ke jing khot tan rai jong ka bat me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya ke jin ai ya ke ba en yo ha ke prathei bat mai bat kumta rengkat bat ke hon jong ke angel bat kiru khot ngi ya ro ya me ban ngi pan bana khlem sange baku utrai ublay kipak neng pertei sawada kaburam jong me Osana Osana torwa ublay shatrong Osana ublay junong and yaro bawan agak kerteng utrai neng pertei sawada kaburam jong me Osana Osana torwa ublay shatrong Osana ublay junong
Dasha malong bokot ko try katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngi karpad ya me topen kuj pan kentang ya kine gajing rwa jongi. Dag bapa ya mensim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya gajing syashitom. Ula shim yukpu badagabai ngu yame ula kedia ya u badalai halag senran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi. Ha kaju korkom enda lalayabam ula shim yaku kuri badagabai ngu biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai badbom jukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta kajung map yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kajasin Jong me go through Dana du men wan Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bad gajing me pa jung u ngi terwa hame ko tra yukpu jong gajing em bad ku kuri jong gajing penem ngi dai nguai dem namar malanyew yangi ki babit ban yanga khma jung me bad ban shakri ya me dag bas ngeret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mokres ngilong ki ba lapan yetele ka wei daw man sim bakoj token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka prate bato penjanaya ya ka ha ka jing it rengkat bat ulyo ukpa ba ko jungi ulbert u bishop jungi bat baro ki leng do token mau ya ki shakri jung me ki bahaying hasam jungi imei pa jungi ki hanman ki para ki jungi ki lok ki jor ki jungi baro ki tok balaklat no ki brew ki bang itu ki bamela khot shala de nakane ka prathei to ai bamaki ki bialong ka wei badu kun jung me ha ka jing yap kum ka jung u kin yalong ka wei ru badu ha ka jing me pa jung u to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliot hia da ka bakerman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no a ka jing isne jong me to padiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi karpad ya me barengkat bad kamaria thesoti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krokhoj ki blapen sng bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bengan ira bat pandan borom yeme daw kun jung me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kalong hame bleu pa badan bor ha gajing long ka we jong men sim bakhut baro ka borom bat gajing ira junam la junam amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi uba habneng kalong kabakut ya kerteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka khendeu kumba habneng kai ngi menca ka jung bam jungi ka bahala kasngi batama yang ngi kerengkang jungi kumba ngi rogi ma pe ke balas new yang ngi badwat yalam yang ngi sha ka jung pansoi Henry na penlaj yangi na kebas new. To penlaj yangi karpat ko try na gajing snew baro.
ha ga jing sbun jong me to ai jing suk jing sanya kis ngi jungi knang ba da ga jing rap ga jing isnei jo me ngin laj barabor na kapop bangin yo jing da na ga jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ. God raya Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jong ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ga jing e jong ka balang jong me barha ga jing sbun jong me to ai ya ga jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain card bat pi tong ini terwa ya kada ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi Hakme ukulang broad jong blay hakme ubakid na yakipop jong kapertay suk yang ig bala shakhat shakan ig jinkawai jong ukun lang broad ko kan rad ngam shong hak baman rung apo kaying ka jonga han reshu ong tan ktin kaman sem jonga kan sakya hi kamat bat kasnam krus kan rui bat knilam mingi sha ka jong embom jukut amen.
Ruspa Arpulai. Kok pau bahabneng to bagi jingay kabamalay hangi au kun jung meu Jesus Christ uhan men jungi bat katleding jong ka jung isbon kan kelang hagdanod jungi daw man sembakoj kan kersubyang hangi ya ka jung kermen bala kerku na ka banta ka jung wan kahima jung me to bagi jingay jung me kan penkladur yangi syagan nunglur langka bom ju song taj ban bed akisembai jong gospel to bagi to akisembai kin penkladur na sopo ya kejaj benreu bat kepertai mariang borok away ha kejing kmelinti batikna ya kebeneng batamai kepertai batamai habanda dagi bo jong buman laweng no kaburom jong me kan tansan jundom kejing jong ke jubilee kan kersubyang hangi ki program jong ke jingkerman ya ga jingang nut ya ga tiar ga jingang show habneng ai bagata ga ju ga jinga kan pansa priang ya ga jingkemen ga jing suk jong nong suspa jungi satla ka prathai shame ko blai jungi balakar khu chinam kan long ko boram mat ga jing ya ro chinam amen kok pa jungi uba habneng kalong ka bakhoj akarteng jungme wan kahima jungme kalong kamon jungme a khandeu kumba habneng Tuai ingi menta ke jungbam jungi ke bahala ke sungi patama biangi kerengkang jungi kublai ke Maria ke badab de ke jungai utrai dan bat pa bala kerku ya pa na pedeng ke kentai bala kerku ya sok ke po chong pa jisu ko Maria bakho jok mi jong blai tu duai na ke benta jungi ke nong pop Nata berpor kecingap kecingi amen. Kaburam hauk pa badakun badaman sem bakoj kumba kalalong hakba manikong kumju menta barbarabo jinom la jinom amen. Tongin yaduai. Toai ko try ko blay jungi bakane ka ying kasem bakongu jongmi ya ka ba melapsa daw kpu na beneng kan bud ya kanuksa jong ka teresa bakoj bat kan kmen ban ruai ro ya ki jing isne jongme si jinom daw kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baron kurku yepi ukpa badukun badan sem bakoj amen tolisuk Eid dat sekreut rai dat ka jing ye eid jong pi mar kaliang
Israel Yablay. Aspa Santua. Enyer uit Jesus Christus,